Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Komisi benta ka jingkan mau buram ya kalingkhu asngi kha ka bashi spa sau khnyos nem jong Sardar Vallabhbhai Patel kabla long hakalai phoi trik Urisau ar hajar phuar ki school ki badan haka jilli jo ka West Jaintia Hills District klai shim benta ban penlong ki program karpang haka de kasngi ka jinga khe ka ni kasngi ha baro ko wai kari India ka long ban pha yo kurwo khubor sekipat ba nong sok snong halor ko nong rim jo ka jinga tali kumbala pruit dak da Sardar Vallabhbhai Patel kumunong ya le la dut bat kumunong mikmat cha yeng darbar thau an kari haka porman step ki bor panya jong ki school kila penlong ya ka jeko mare thong kabla tep kum ko run for unity kat ba ka por steng sngi hamanla ki school kinai kai kila batai phang Sardar Vallabhbhai Patel bat shimru ya ka jing smai Bansa kan mau ya kani kasih kha jong Sardar Vallabhbhai Patel ke Sarkar India hapo ka jingalam jong Prime Minister Narendra Modi datai ko ya ustishu hapo Gujarat ustishu bajrong tam ha ka perthai ka jingrong jong ni ustishu kalong hado sanspa khandai punyo fit ka jingrong te udai ustishu bajrong tam ha ka perthai ban pen I ya kata ka jingatali jong kari India te hakani ka sngi ka Sarkar India da penlong ya kejing ya mare menamen step ikna step da ya mare agi ban pen I ya kani kejing ya tuli jong kinong India ban pen I sekipat ba ki bapet kum ka awareness lani kum kejing ya lab i pat ba sephang jong uni Sardar Vallabhbhai Patel ubala trai shitom haka Indian history banwanra ya ka jinglai lot